Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid kam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid kam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid kam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me ha kane ka por. Me nang teh seh halor jong ngi ïa ka jingai ka jingkyrkhu. Ïada ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka jingma baroh. Pyllait lut ïa ngi na ka jingsngewsih, na ka jingjynjar baroh. Ïalam ïa baroh ki khun jong ngi kiba don hapdeng ki exam sha ka jingkmen sha ka jingjop. Khamtam eh baroh ki khun kiba ïaleh ïa ka selection test bapher bapher. Me nang kyrkhu ïa ki, kyrkhu ïa kiba ïaleh ïa ki exam ban ïoh kam ki jam. Pynshlei ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh ki officer kiba leh interview ïa ki. Ko Trai, ha kane ka khyllipmat me nang teh seh halor jong ngi ïa ka jingisynei ka jong me. Map lut ïa ki pop jong ngi. Ïarap ïa ngi ba ngin dup laitluid na baroh ki jingtyngit jong ka pop. Pynshlei ruh ïa baroh ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkylla kaba mut ïa ki nongpop. Katba ngi duwai shitrhem. Kyrkhu ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ïa kane ka jingduwai. Ai ka jingangnud jong ki ka long kaba seisoh. Ai ka jingkyrpad jong ki ka long kaba ïalam ïa ki sha ka jingjop, sha ka jingkmen. Ko Trai Jisu, ai bor ma me ïa ngi iwei pa iwei mynta. Ko hynmen ko para, da ka jingsngewrit mynsiem ngin kyrpad ïa u Jisu ba un dup ktah ïa ngi, un dup pynkhoit pynkhiah ïa ngi, un dup pyllait lut ïa ngi na ka jingeh, na ka jingshitom baroh. Ha ka kyrteng Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. U Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bahim junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bahim junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bahim junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jubab jong phi ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab jong phi ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab jong phi ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpule ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tlong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba wan langdoh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dingmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ki jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tlong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw baroh jong U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh ha kaba me la pynim ïa ngi. Ko Trai, te sa ha la jong ngi ïa ka jingai ka jingkyrkhu ka jong me. Pynkhuid ïa ngi, pynkhoit pynkhiah ïa ngi. Katba ngi dang puson ter ter na ka Salm 44, 10. Ngi la phai dien bad her krat na u nongshun, bad ngi la shah kurup ha ban da biang ba ki nongshun jong ngi. Me la mang ïa ngi kum ki langbrot ban shah pynïap. Me la dih ïa la ki briew tang shi dana khlem da ïadait dor na ka bynta jong ki. Me la pynshah kyniew ïa ngi ha ki para marjan jong ngi. Pynshah kren beiñ kren khoh ha ki para briew. Me la pynshah kynshi ïa ngi ha ki jaitbynriew. Pynshah riki beiñ ha ki briew baroh. Baroh shi sngi nga pyrkhat ïa la ka jingjia burom. Ka jinglarain ka la tap ïa ka khmat jong nga. Haba ïohsngew ïa uba beiñ ne pynrem, haba ïohi ïa u nongshun bad u nongpynhiar pud, kane baroh ka la urlong halor jong ngi. La ngim shym la klet ïa me, ne leh shukor ïa ka jutang jong me. Ka dohnud jong ngi kam shym lyndet, lymne ngim shym ïaid bakla na ka lynti jong me. Pynban me la pynshitom ïa ngi ha ka jaka ka jingjynjar. Me la thap khlub ïa ngi da ka jingdum ka jingïap. Lada ngi la klet ïa ka kyrteng U Blei jong ngi, ne ngi la kner la ka kti sha blei kylla, hato U Blei um shym la dei ban lap ïa kane? Ma u uba tip ïa ki buit ri ka dohnud. Shisha na ka daw jong me la stin ïa ngi ha tymit ka jingïap baroh shi sngi, bad la ñiew kum ki langbrot ba dei ban shoh doh. To khie joit, balei me ïohthiah ko Kynrad? To ïeng, wat bret ïa ngi junom. Balei me tap ïa la ka khmat? Ïa ka mynsiem jong ngi la pyndem haduh khyndew, ka met jong ngi ka thiah pyllup ha u pumpum. To ïeng joit, ïarap ïa ngi, to pyllait ïa ngi da ka jingïeit sbun jong me. Ko Trai, ngi wan sha me mynta da kane kajuh ka jinglong bad ka jingsngew ha ka mynsiem jong ngi. Bunsien ngi sngew marwei, bunsien ngi sngew kynjah, bunsien ngi sngew tlot ha ka jingim jong ngi. Bunsien ki nongshun ki ïoh lad ban pynrem ïa ngi, ban leh beiñ ïa ngi. Bunsien ngi ngop ha ka pop, bunsien ngi don ki jingpang ki jingshitom. Ïa ki baieit batoin jong ngi ki kyllon namar ka jingpang ka jingshitom. Ko Trai, wat nym pynslem shuh, wan jubab ïa ngi, wan pyllait ïa ngi, wan ai bor ïa ngi, wan kdup ïa ngi da ka jingïeit ka jong me. Ko hynmen ko para, aiti ïa baroh ka jingangnud jong phi. Kumba thoh u nongthoh ïa kane ka Salm, ba ngi ruh ngi don bun jait ki jingeh, bunsien ngi pyrkhat U Blei u shah ïa kine baroh, U Blei u pyllait ïa ngi sha kane ka jingshitom baroh, U Blei u shah ïa ka jingshah shitom kumne. Bunsien ngi sngew duh jingkyrmen, hynrei U Trai, ka jingsngap jar U Trai ym dei ka jingtlot jong u ba u lang ap ban pynjanai shuh shuh ïa ngi. Mynta kane ka long ka por ba U Trai un sa jubab ïa ngi. Ko Trai, jubab kloi ïa ngi ha ki jingjynjar bapher jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Trai, pyllait lut ïa ngi ko Trai, kyrkhu ïa ngi ko Jisu na ki jingpang, na ki jingshitom, na ka klam baroh. Beh krat ïa u bymman na ka mat jong ngi. Pynkoit pynkhiah ïa ki baieit batoin jong ngi. Pynim biang ïa ki batlot ko Trai. Pyllait lut ïa ki ba ngop ha ki pop kawei hadien kawei pat. Ai ka bor jong me nang wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Shimti ïa ngi ko Trai. Shim khia ïa ka mynsiem, shim khia ïa ngi ko Jisu, ba ngi long ki khun jong me ko Trai. Haleluya, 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 haleluya. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, pynkoit ïa ngi Jisu, pynim ïa ngi ko Jisu na ka jingtlot baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, nga bteng, nga dumok bad nga beh ïa baroh jait ki jingpang ki jingshitom kaba bit ïa ngi. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu, jubab kloi ïa ngi ko Jisu. Ai u dusmen, u ksuid, u khreh u nang phet khrat na khmat jong ngi. Ai baroh ki kñiang ki phet khrat na khmat jong ngi. Ai ba ngin long ki khun kiba laitluid ban mane shida ïa me. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 shim dih pura ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi Jisu. Ha kane ka sngi burom jong u Simon bad u Jude Apostol, ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, leh kham bylla ha ka jingim jong ngi. Ngi long ki khun kiba la jia na bun ki daw, na ki daw jong ka pop, na ki daw jong ka jingleh sting. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi lyngba ka jingïasaid lem jong u Jude Bakhuid bad Simon Bakhuid, ba ngin ïoh bor lyngba kine ki apostol ban long ki khun kiba janai. Kyrkhu ko Trai, pynshlei ïa ngi. Haleluya, haleluya, Jisu, Jisu, haleluya, haleluya, haleluya. Ko hynmen ko para, da ka jingsngewrit mynsiem, to ngin pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu, ba un dup kyrkhu kyrhai ïa ngi iwei pa iwei na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ngin ïaroh ïa u Jisu Khrist junom la junom. Amen.